Nongialam ka TMC bat Myntri Rangbah barim Dr Mukul Sangma ulayo ya ka jingithuh kum Nongialam bat Thymmai ka Liang Pyrshah Iingdorbar Thaw Ain ke Jylla. Katba UMLA ba marwei ka Kongres na Mylliem ba Ronnie Lyngdoh ulayo ka jingithuh kum Chief Whip ka Liang Pyrshah Iingdorbar Thaw Ain. Ya kani ka rai jong ulampang ka Iingdorbar Thomas A Sangma la pentip de Commissioner and Secretary ka Assembly Lyngba ka notification bala penmi hene ka singi pale. Kani kalawan ja shisngi hadien baka TMC kabadon ha Liang Pyrshah kala leit kami ka shuki Nongialam ka Liang Pyrshah da ka jingkyrshan UMLA ba marwei ka Kongres.